ym shym la ïoh lad ban pynskhem ïa kata ka rukom pyndieng jong u Khasi, ban pynskhem, ban sumar ïa ki khlaw ki btap, la wan pynban kata kaei, ka Forest Conservation Act 1980 jong ka sorkar India, la khang ban pyndieng. Namar ba slen haba leh ïa kaei kaei khlem pyrkhat, kaba ktah ïa ka kamai ka kajih, ka pliang ja jong ki briew. Bad nga ngeit ha katu ka por, nga ngeit ha katu ka por, kito kiba trei dewiong, haba ïohsngew ba khang dieng, kin ym mih, kin ym khmih lynti ba kan sa poi ka por ba u dewiong ruh un sa shah khang. Hynrei mynta la khang sha u dewiong. Bad kine kiba trei maw, kiba trei shyiap, kim khmih lynti hadien ba khang ïa u dewiong ban sa khang sha u maw shyiap. Mynta pom dieng ruh ym long, khaïi dieng ruh ym long, khaïi dewiong ruh ym long, khaïi maw khaïi shyiap ruh ym long. Ïa ki nongrep ym don nongkren, ym don nongpeit. Ïa ki nongri jingri ym don nongpeit. Kam sorkar ym lah ban thaw, kam kontrak, kam supply, la trei hi u MLA, minister lane ki briew ki don da sna jong u. O, ngi u paidbah ngin ïa bam da kei. Te namar kata ka daw, lada ngi ngim sngewthuh ba ngi donkam ban ïoh ïa ka sorkar kaba don ïa ka jingkitkhlieh, ngi donkam ïa ki aiñ. Ngi ong ba ngi long trai, hynrei haei ngi long trai? Ka wan kata ka jingkhang pom dew, ka jingkhang tih dewiong. Hynrei ka long pynban ka kabu ïa kiba don ha ka bor ba kin ïa khaïi dewiong tuh, ba kin ïa kamai spah na ka khaïi dewiong tuh. Sa mih kata ka kyntien high level. Balei mih kata ka high level? Mut tang ki briew kiba don ha ka bor. Nga ngeit lada ym dei ba ka don, kan ym mih kane ka kyntien high level. Bad ïa ka kyntien high level la pynkha ha ka por ba ka MDA ka synshar ïa kane ka jylla ka jong ngi. Ko ki paidbah, namar kata ka daw ngi dei ban sngewthuh kaei kaba ngi kwah ha ka jingshisha. Lada ngin jin la don ïa ki nongïalam, ïa ki shakri kiba don ïa ka jingkitkhlieh. O ki nong, balei kumta? Ani la khang pom dieng, la khang, la wan ka jingmana ban tih dewiong da kaei ka daw? Balei ani ki briew jong ngi kin trei da kaei? Kito kiba khaïi dieng kin im da kaei, kin bsa khun da kaei? Kito kiba trei dewiong da kaei pat ka kam? Kito ki longkmie kiba kyrshan ïa ka ïing ka sem da kaba khar mawsleh kin trei pat da kaei ka kam? Kata ka la dei ban wan ka rukom pyrkhat jong ki nongïalam. Na kaei ka daw kin wad ïa ka daw? O ki nong, o namar ba u briew u la leh khlem akor, u briew u la leh thurmur, u la pynsniew, u la pynjot ïa ka mariang da ka jingpom dieng, da ka jingtih dewiong. Kaei kaba ka sorkar ka dei ban leh? Kan ong ïa ki paidbah lane ki nongshong shnong baroh, to mynta shipor ngin hap ïa sangeh noh ka pom dieng, ngin hap ïa sangeh noh kane ka tih dewiong, ngin hap ïa sangeh noh shuwa kane ka tih maw tih shyiap. Namar balei? Ka la wan ka jingkhang na ka jingleh syntan, ka jingleh thurmur, ka jingleh beiñ ka jong phi ïa ka mariang. Nangne shakhmat phin ym lah shuh ban leh kumta. Lada ngi pom dieng ka dei ban long ha kane ka rukom, lada ngi tih dewiong ka dei ban long ha kane ka rukom. Hynrei ym dei ban knieh pat ïa ka pliang ja ka jong u paidbah. Ngin ïoh ïa kein ban ïatrei ïa ki kam kiba ngi ju trei, tang ba kam long shuh ba ngin shu leh pathar. Namar ngi donkam ban sngewthuh ba ka mariang ruh ka donkam ban im. Haba ka mariang ka im, ngi ruh ngi im. Khlem ka mariang kaba im ngin ym lah ban im, ko ki paidbah. Ngi donkam ban ïoh ïa ka um bam ka um dih kaba biang. Ngi donkam ban ïoh ïa ka lyer kaba khuid ban ring mynsiem. Namar ka donkam ïa ngi ba ngi long ki paidbah kiba stad. Hynrei kaei kaba ki la leh? Ka khaïi dewiong tuh ka ïaid beit. Ka pom dieng tuh ka ïaid beit. Uba bun te um ïoh shuh kein ban ïadon bynta kata ka kam trei dewiong, ha ka kam trei dieng. Hynrei ïoh tang katto katne. Dei namar kata ka daw ka Voice of the People Party kam kwah ba ïa ka spah kaba U Blei u la kyrkhu ïa kane ka ri kaba ïeit ka jong ngi ba kan leit tang ha kawei ka longïing ha kane ka ri Khasi Jaiñtia. Em, kum ki nongshong shnong ngi dei ban ïoh bynta lem ïa ka spah kaba U Blei u la kyrkhu. Ngi dei ban ïoh bynta lem ïa kata ka spah namar ngi tip ba don ki longïing ha ka ri Khasi Jaiñtia kiba lah ban thied lehse ïa kawei ka dong baroh, baroh kawei ka dong hapoh Amlarem. Hynrei don shibun pat ki longïing kiba ym lah ban kot bor ban thied tang ki lyngkhot khyndew ba kin shna ïing, kin shna sem ïa la jong.